Kumle pi baro ki parlok sai sin pan ngapdiang sobha pi ki ba page ya kani ka channel ka jonga but khamta me ye ki badang thmai ki ba dang view lane ki badang page ya kani ka employment news ka bangan sa pentip shopi ngat sobha pi ba pin ya share like but subscribe na ka banta ki new updates tito mentangin ya page ya kani ka khobor like kam ka ba de hapo ka district selection committee jongka Southwest Khasi Hills recruitment ajar of South hakaba ka total number of posts ka don hadu 100% haki kerdan ba pher so nagabanta ka district selection committee jong ka Southwest Khasi Hill district Maukrwan ka khot online application nagabanta ki nong shnong jong kari India but khamtame ki bade na po ka state Meghalaya nagabanta kini ki post ba pher but class date ban submit ya ki online application forms kan day hadu ka lightrik banai ba khandai arajar arab saw nagamenta ka post ka banungkong ka badai jong ki data entry operator ka total number of posts ka don tangkawe kata tang nagamenta ki khasi jentia bat garo ka salary kan day ya ka pay level 5 but ka class ka ba phila ban apply nagamenta ka te ka post data entry operator kan day ya ki candidates lane ki applicants ki bala pendep ya ka class 12 shajrong but kumjuru but ka diploma lane degree in computer application kata ka bumut phide bandon ya ka certificate computer ka post ka baar ka badai jong ki LDA lane lower division assistant total number of posts ka don hadu arphotally but nagamenta ki unreserved ka de southly khasi jentia bot garo ka don hadu khandriutli ka salary kan de ka pay level 5 but ka class ka ba phila ban apply nagamenta ka te ka post LDA kan de tang ya ki candidates ki ba pendep ya ka class 10 ru ki la ban apply but kumjuru ki de bandon ya ka computer certificate but ka jing state jong ki candidates ha kapor ba kile ya ka typing kan de live ho content haga shiminin juru nam ta ka post ka balai ka badai enumerator number of post ka diga way mat ka salary kan diga pay level 2 ka class ka ba phila ban apply nak banta ka te ka post enumerator kan dei ka SSLC pass but kunjuru nam ta ka post ka ba sau ka grade 4 ka total number of post ka don haru kat santali unreserved are kasi jentia ban garo ka don khalai salary can they pay level 3 but ka essential qualification ki pantang ya ki bala pendep ya ka class 6 sejrong ru ki la ban apply na ka benta ka grade 4 shushu nam ta ka post ka basan ka badai ka soil and water conservation kata total number of post ka don tangkawe na ka benta ki unreserved ka salary can they ka pay level 2 but ka class ka ba ki la ban apply ya ki candidates lani ki applicants ki bala pendep ya ka class 8 sejrong la ban apply na ka benta ka te ka post hapo ka soil and water conservation ka ba ndriu ka post name lani ka teng jong ka post ki gram sevak total number of posts shipotally unreserved artally khasi jentia garo pratally salary kan dei pay level 2 but ka class ka bala ban apply na ka benta ka post gram sevak ka dei class 10 sejrong ka Number 7 ka badai gram sevika total number of posts ka don lightly unreserved ka way khasi jentia artly salary kan dei pay level 2 but ka qualification lane ka kardan ka bala ban apply na kumcha ka post gram sevika kin dei ki candidates ki bala pendep ya ka class 10 number 8 ka badai ya ka post tracer number of posts ka don artly tang na kumta ki khasi jentia bat garo ka salary kan dei ka pay level 2 ka class ka bala ban apply na mta ka post tracer kan dei ya ki applicants ki ba pendep ya ka class 10 sejrong but kumjuru ki dei ban nang ya ka computer but ka ba khandai ka dei ka post junior demonstrator number of post ka don lightly ya ki khasi jentia ban garo ka salary kan dei ka pay level 2 but ka qualification kan dei ya ki candidates ki bala pendep ya ka class 10 lane class 12 but kunjuru kidei banle ya ka physical test but ka medical test hakapor bagi syajit na kumenta ka junior demonstrator ka post nim ka ba shipo ka bade ya ki driver ka
total number of posts hangne kadon hadu khandai tali unreserved unrew khasi jentia bat garo kadon tanglai tali ka salary hangne kande ya ki pay level 1 bat ka class ka bala ban apply na ka benca ka post driver kande tang nadu kelas ru kilala ban apply na ka benca ka te ka post driver bat punjuru kidai bandon ya ka driving license ka bakura bat na ka benca ki post bafer kindon ka age limit lane kartak ba phila ban thep hakite ki post bafer ke balai hapo ka DSC Southwest Kasihil District Mogurwan kata ka badai nadu karta khatpras nem sejrong hadu life hours nem bat kandon ru ka age relaxation lane ka jing penjalan rata ya GST ka badai hadu sans nem kata kemud khatpra hadu life news nem pidang la ban apply na ka banca kite ki post bafer kiba la kedeu haneng tengah kerpat ya ki paralog lani ki candidates ki badai na po state Meghalaya sumha ban sim ya kane ka kabu wat ong ba ngala he karta ngala temen hendai hadu lai news nem pidang la ban apply na ka benta kite ki post bafer hendai laong susu hangne na ka benta ki person with disabilities pade kandai si post nem kinang khamjalan susu na ka benta gitu ki parlok ki jongi ki badon jingduna ki dikotmet te kiyo ya ka age relaxation hadu si post nem Susu hangne ngi page kumno ba phin apply na ko banta kite ki post ki bafer ki balai hapo ka DSC Southwest Kasihil Mogurwan tilakarpan ya ki candidates ki badon jingtumu ban apply na ko banta kite ki post hapo ka District Selection Committee jongka Southwest Kasihil kila ban register shwayalade but kumjuru kila ban apply lengba ka link ka bangan sebu hapo ka description box ke jonga kabadai ka DSC Southwest Kasihil lani pila ru ban type hapo ka Google search kabadai ka website jonga DSC Southwest Kasihil Mogurwan but kelas date ban submit ya ki application form hajing sang ala dia ban pentip sepi dengan kule biang hangne kandai hadu lai tarik benai ba khandai ar hajar ar saw Tenaga liang jongka District Selection Committee kala pentip ru ba ladadon ki jingthut AA hagabede bat ka network lene ka online application te phila ru ban send ye ki documents ki jongpi lengba kine ki email kata kabede jongka DC Southwest Kasihil Meghalaya @gov.in lane DIO Southwest Kasihil lane SWK @nic.in harangkat bat kinaba phone ki jongpi hadin ba phila de ban submit ya ki application forms ka District Selection Committee kan sapha shpi ya ki code number jong ki application te une ukut phya ban bu bha wat numbret lane wat numbu laki laka yo ba uca namar ba lengba une ukut lane application code kin sapendon kam ya phi hakapor lakadei hakapor bepito ki exams lane ki personal interviews kin use da kine ki application code te pinsubha ban bu bha ya une ukut khnang ba kan pensup ya pi hakiwei padi kisingi hakaba nakaliang jongka DSC kadon kam kepensyai susuru ba lada don ki candidates ki bala syajid na kabenta ki ki post ki bafer kam tham na kabenta ka personal interview ki original certificate pide banra hakapor ba phile ya ka personal interview but nomsha ya kinu ki candidates ki bomdon ya kini ki documents ki bade ki original ka DSC ka pentip ru shabaro ki candidates yo let's say pi syajid na kabenta ka personal interview pin subha banra harangkat ki original documents ki jongpi hakapor pi syakot na kabenta ka personal interview tegumta lada syamba ka personal documents ki jongpi ka ya pher bat ka application forms ka ba pi pendam te pinsai sha be lane hinum yo ban le ya ka personal interview so nakata kadaw nga karpat FP ki candidates baro ba pinsubha ban
apply bha kat kum ka kerdan ka ba pi pidon khnang ba nda phisa jit phin kamsuk lada phira ya ka original documents lane certificate but kandon ru hangne ka application fees nakabanta jungi ki ST kan dei san photongka but kumno ba phin siu ya kani ka san photongka kum ka application fees phin le da kine kilan kata lengba ka internet banking lane da ka ba phili siu hapo SBI lane state bank lane lengba ka cards payment SBI ATM com debit card ada bank ATM debit cards bat ka credit cards kini baru handutli kilong ban siu na ka banta ka application fees but shishuru hadin ba phila dep ban siu na ka banta ka te ka application fees pidon kam ban bu bha ya itu I receipt I jong pi khnang ba lada ka office ka don kam lane kan pha pen ep pin kham suk bat ra da ka tu ka receipt ban pin I ba phila dep ban siu na ka banta kite ki application lane kite ki post ki ba pi pendam Henry lada don ki paralog ki jongi lane ki candidates ki ba de ki PWD lane ki ba duna document te lengba ka office jong ka DSC maukurat kala pentip ba don kamban COA te pinha ban shu apply free but shishuru ban apply na kabanta kite ki post ba per ngakarpat ye phi ba phin page shwa lane page thu shwa bhaya dalade kule benia bhaya lade lengba ka notification ka ba phila ban download lengba ka link ka bangan sabu hapo ka description box ka jonga desngobha wat nom pensabe ya kapor ka jong phi lada phi kwa shisha ban apply na ka banta kite ki post page thu bha kule bha yole se phimsu thu namar ba kitho daga pareng te phimsu ba ban kali nanga ha po ka comment section nang bangan la ban batai but kumno bo phinle ha kapor ba ki register lane apply na ka banta kite ki post shushu ngakarpat ya ki candidates ki ba page ya kini ka video ko jonga kidon kilat kilenti khamtam e lengba ka mobile phone ba pin apply na ka banta kite ki post te lada phisham jing e lane phimtip kumno ban apply lengba ka mobile phones ngakarpat ye phi ba phin ya comments hapo ka section comments box nang bangan tip ba nganang kumno ban hikay phi yo let's say na don na pedeng jungi ki bom tip ki bom nang ki jingai ki cyber tenga karpat lada pipet ya ka video bu ki jingkeli ha ka comment box section ko jonga khnang bangan tip langan shna langan yarap ne em ya kaban apply tang lengba ka mobile phones Kitang kumtahi hakbay day bat kani ka kubor employment news ka bamanta te ngakarmen ba pilayo jing tip shibun hakbay day bat kita ki post ki balai hapo mau kurwan tilada pidang day ki bat mai hapo ka channel ko jonga an sobha ban karpat biang epi sai chisin ban yarap yang ada ka ba pia share like but subscribe tangatahi kublei shibun Shushu lada phi dang kwa ban tip shushu hakbaya dei bat ki employment news lane ki khubor laikam ki don shibun ki khubor laikam ki bangala dep ban upload sapo ka channel ko jonga te phin subha ban page hapo ka channel ko jonga na ka banta kita ki post lane kita ki employment news kat kum ka kerdan ka ba phi don